kum ka jingpli lat plilinti yaki khun samla kibadon sap haka jinge lek kai football kibadon hakeleng ka jela Meghalaya kaseng samla umsning patarim haka jinge trelang bat ka umsning sports and cultural club kan sapenlong ya ka open to all football tournament kabalabu ya ka khusnam da ka song pisa ka basaulak sanpau hajar tingka ya kane ka lumpung yelek kai football on penlong hamadan umsning sports and cultural club playground ka bairung jong ka wei ka kenhun kandei nriu hajar tingka bat ya ka kenhun ka bara ya ka nam ladu kan yora ya ka song pisa lailak tingka bat ka kenhun ka bawan baar kan yo ya ka song pisa ka basilak sanpau hajar tingka ka tarik ka bakhadu ban pedang ya ki nong yeshim benta kandai haka arpau tarik urisau arhajar arpusan bat nakaliang ka seng samla kala buru da ka jingpen leka ya ka lucky draw haka ba kibabiang ka bok ka nosep kum kinong job baningkong kinyo ya ka skuti bat ya ka baar kinyo ya ka refrigerator bat ya ki bawan balai kinyo ya ka flat TV la buru ya ki lightly ki consolation prize haka ba on ai da ki mobile phone ka door ticket ka lucky draw kalong hakador ka basan pau tingka bade ka jingtip ka bakamnya pila ban phone hakin number pranyo saunot rr san lane pranyo khandai sau not san nyo nriu nyo ar haba ai jingkren nakaliang kinong paniat jong seng samla umsning patarim kila khot but where shabaro ki pajba kibadon hapo ka jela Meghalaya bakinwan banishim benta hakane ka open to all football tournament kabala peniai da ka seng samla umsning patarim bat ka deiru kumshi benta ban penmi pisa na ka benta ka umsning sports and cultural club ban penbha hakiliang jong ka sports baro kibadon hapo ka shnong umsning patarim Hariboy district nak kalian kasem semula habagi pai kmat ki sngi ki bala lek kisem ki bala lek nisem ba ila lek bun ki program na banta ban kentiu ki kun semula hapo kasnong ka jongi hapo pleng kini ki program ki babun ki jinglut ki kilong ki babun naduk ki jing ai subhai ki temen ki jing ai subhai ki badunat khotmen ki education award bat kiwe ki program hakabai de bat ka sport ban kentiu ki kun semula jongka snong ka jongi te hakane kanti ka pemerintah te nga penpau sepi ba ngin sapenlong ya ka we ka football tournament hakaba ngin penmi fon namta ka seng samla ka jongi harangkat ka jing trelang bat ka umsing sport and cultural club ban pendapat ba ni ban pelat ba ya kini ka open to all football tournament kabala organizer ka seng samla umsning patarim in collaboration with umsning sports and cultural club kaban penlong ha ka umsning sports and cultural club playground kebadan hapatarim dia ki winners jong kini ka football tournament ngin ai ka mangtengka ka balai lak ringkat ru bat ka trophy bat kumju ki runners up ngin ai ka mangtengka ka basilak sanpau hajar ringkat bat ka trophy submission jong ki entry fee kan long ha ka atputrik ubanai Oktober arajar atusan bat kumban supen kan mau yang sakandiat baka entry fee kan long henriu hajar tengka di ban penbernya ru ya kinong wan chungo kai ni ki wan kinong wan pet kai mo idon ru ya ki lucky draw ki jongi ha ka ba ya ka first prize and ai ka scooter ya ka second prize and ai ka refrigerator ya ka third prize and ai ka flat TV but ki consolation prize ki badan lightly ki ban long lightly ya kita an ai ka mobile phone te ka dor jong ki lucky draw ticket kan long san pho tengka but na ka banta ka jingtip ka bakam bania na ka banta ki lucky draw la ni ki entry fee ha ai ban submit but kumno ban submit pila ban call how ni mobile number 8787740225 la ni how 8794057672 nengi wer lang iki way ki club bat ki way ki seng samla shnong bat baro ki na ki academy ba kin one ban join lang ada ban tap ya kene ka football tournament bla pelong da ka seng samla umsing patarim haji te lambat ngi ka umsing sport and cultural club kene ka seng ka umsing sport and cultural club ngi don haki ndriu telikishnong seng samla shnong berkat baga cinga trelang baga seng samla umsing patarim in pelong kene ka football tournament tengi wer ya baro maki bakin ya shim bentalang nak bentar ka cintu ubha jong ka seng samla umsing patarim man
nam ta ban pelut ki jingyo na kini ka football tournament ban pelut babun ki program makidon shibun ki jibji pelut jungki abakin le bhai kena benta ki khun samla ki jongi akan ka dong kathan kumjuru nam ta ki riu tournament kumbugil ona i president mana tengi wer ya baro ki club dan ki seng samla shnong keberan ha kena ka jalla ka jongi makin wan ban shibenta kanang ba kanlong ka jing I'm sim ya ka seng samla musing putarim ba kumju ing ka musing sport club dan nam ta kene kum bagla pata shpat mane ki don shibun ki prize na kamta kini kinong job ba kumju ki don ki lucky draw ti kerpat nam ta kene lucky draw ru ba don ki bakwa so bagi la man kontak kembala ai number kanang bangin la ban erap shishu na kamta kene ka sport club ki jongi ba kumju ka seng samla musing putarim ngi weri ki pajba ki ba juwan ban ju ai jikarsan barbor ya ka club bagi juwan ban pajkai tengi weri ki baro bakine wan habagi don kena ka football tournament bakin wan na kamta ban sakhi ban ai kajing wan jupi ka long kajing erap bar kajing ai mensim ya ka club jungi bare ka seng samla musim putarim Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shangi ngin pele mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei Pidon kam projector ban pani film ne pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pun shangi ni ai wai shapi pranyo lai iwei kendai hendru iwei ar nyolai